Kariboy People's Council RBPC hadin bakal penapa iba bakal persa ke jingpli ke Pine Club hapo Queen's Hotel keberan Joroban kabarang hap hapo kasnong Maus Mai Riboy District kumta kalalej bun kenduk sendan yau Deputy Commissioner DC ke District Abilash Baranwal. Kate ke jing kenduk jong kate kaseng lailam dau President jongka uba Jason Lennox nongrum kalalong haka santri unailar aja opsan office rekam DC hanong po akabla IT dau dorkas chaute ukli jong ke district. Abakan sikilat patai kubur hadin ke jing kenduk DC ba Jason laitu uba DC ula pak penlong ya ke jing toket bat kebarang ya syafrang. Ba Jason laitu ru baka jing ken bu DC kelong baka te ke jing toket ke de penlong ke bakuj rengkat ke hok baka jing sisa. Bat baka kaipot kan long ru ke basai hadu penapoi syai ki bor jong ke sarkar jela ke ba nakal yang DC ru laitu syaki bakan simpor hapo kini ketayo ban pendek ke jing toket bat ke RBPC ru kan ap ya kata. Laban rap susu bakumba langsung tu bagi borsnong Maus Mai tim semua ai sanot banbu da ke Pine Club laitang ke jingbu ya ki indoor games ban mentali lei hapo jong te club la suba bagi don kita masa Romi ibadai hi kam khalai kumta ke RBPC ke kerpat i borsnong bahkan pensyai syaki paiba hakanu ke dor ki ai sanot ne kata kan no objection certificate sya kata ke hotel kumbalong menta jingmi syakmat ke RBPC wan persya ke jingpli ke Pine Club Queen's Hotel ke day hadin bala subena bai ya kate ke club lawan ban pli ka dau ting shop baponam jong Bollywood Govinda Ahuja dang ha ka atrik unailar aja opsan da ka bal keno ru bala sakhilang da ka jingdon chairman ke Meghalaya Industrial Development Corporation Limited MIDC James Konski sangma bat kiwi kiwi reclaim ke jingtip jong MLA ka thai bahasa senes thotun bagum juru claim ke jingtip wat keyboard Sinsha district kentup UDC pada Superintendent of Police. Kumba nakaliang ka Kariboy People's Council menentrim ketika press statement ke banilai nila batai ya ki pai ba mo shisnong no ka dong ba thai bi hoi kalor ka ek bangi ki baseng ki lap hakini ki sni ki baladam ya ka ek bangi kran menen kum shibenta ban budbin ya ka tukam mata kasni nyalayo ban wani kendu ya deputy commissioner sa Abilash Baranwal ban IT ye daga dorkas ban ya thu ye ya ka bakum gaseng dan ban snow menen la shisha ya la kran henry kali lumba ki lap thai kubur kam shimla don ka formal get ka sini kendu ka ba makmat tadi henry mata kasni nyalayo nadu menen shisha layo bani kran henry mata kasni agak cimpun kam sungguh ya iso bagi lai ni ketua space ban sengap ban syak skor ke iga bakum gaseng dan berkumpul. Di nakaliang tu gaseng ni la IT interasi daka jingtho competition hakaba ni la kedau hang tu ya ke iga bakum gaseng ni snow ya ke iga bangi ni lap ni syam ya ke iga ba ka dong bat thai menta ka perkat ki pai ba menta kum ki perkat ni la pen snow ya iso. Snow tenat penong ba i sa DC i long patience ba i la sngap i buka seng kapan pau bat habidi bukan ka kam i la yatu ba kajing tokit kala bang yai ka investigation menta ka inquiry ka ba isa yatu menta dan ki magistrate ka ba i la bu na office ban tokit ka kam ti la yatu yang i ba kajing tokit ka ya syahmat ha ka bukum ka kapor ya ka i ka ba ka seng nyela ban pau ka long tang ka jinget ya ka agency bahkan tokit da kajing kuit jing suba bahkan keren ya kajing shisha ba dia ka hok ya ka iga baki kilap kin peni ya kata ko mga ong ayepi namar ba ibul kam shumla iyo ngim shumla iyo e kata ka por ka ban yathir sani ba andre ngila iyo bat ban bu iga jing keli hakini ki lihat sini ki bala dab nadu ba kimi ki kubor ka iga ba ka office kalap ti ka iga bangi keli ya i so long ba hato kata kajing ya shat meet ka don em kata kadi ka bam ka don em kadang kajing khalai ka don em bat nakaliang jong EDC le se hadu menta kum ba iong ba kajing tokit kampat kot henry ka finding ka jong i kalong ba lap ba kadon kata kajing kai poker lap kata kajing le kai romi ka ba clearly ka de ka kami khalai bat kum nga ong ayepi ki kami khalai hang tei pat authorize ka kano ka department ne wat naki tor barsino kum nga kudo menen
bakador barshnong kam shimla mention hai ruem ba ya ka NOC la wanra lang ya iki i provision ban ailat iki ban ya khalai te kani clearly menta kasi ni confirm ni tikna na EDC ba kadon kata ka jingile kai romi kadon ka jingile kai poko te ngila shkutu ya iso ba ka jing tokit menta kadi ban long hakadur ka balong transparent ka ba kuit ka ba subah bat ye ka ba kikilap na kalian jing office kin sum haban wanra ya kata ka clear picture akhbat jung pa kanang ba kata ka jing shania ya ka office kum ki wat mangi ki ba ya kit ikni kam pa wat ki pa juga dong ba ka than kin sum hun ya ka ba ka office kalap bat kendiat hang ne shibwa taman pen mau ba katuka ka snem ka baladep mo ngatrai arca berhuwe ketu ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021 la repeal ya katu nalu arca berhuwe kadau pa repeal ya katu kalong ba kadon ka jingki phalo nakaliam sigi paiba bakimi ki jing pasha nadu kinong yelam niam nadu kinong yelam shnong nadu ki samla nadu ki social civil society organization but baro ki pai nong shnong hakatu ki por ki pasha but halon ka jing pasha jing paiba la repeal ya katu ka act ti kai ke jing kentu jing nakalian seng ya ka sorkar ni wat ka bol peni industri kalong ba wat up hadu ba baro kiniawan ban ban persya ka office rekam jong deputy commissioner kani kala di lupa ka kam ka bala don ni ka history mancola de persya lupa ya kini kami khalai kami ya di kami kabalong bean dengan try kani kam disu kabalong tumai di na kata kadau ngisiwan tangan pen mau ba kala de don teng ka history but nginom disu pan repeat ya ka jadi nak kata kadau mentagasni tang ban shu sutu e kamai jong ka district administration long bai DC badi krido jong district ngisuan ban bu i kana gajing tho pat ban snap ya ka view ka jong i ipit kumno ya kana ka kam kumu hi u heru jong ka DC nga try ka don hi ka pressure ya iro te kumba i ong mai it's too early ban wan ka conclusion kumba ka investigation kadang ya tingin up hadu jong ne utayo kumba i ong ba ne tayo mental layo ban submit ya ka report sa government tingi ni issue don ya kata ka jingkemen ba kata ka course of action ka ba kiniship na syahmat kan long kat sum ka kaan kan long kat kum ka kendon ka ba yede dur ba kai ka bakile ante te kata ka di kajing tentu nak lihat ni ka sengi iya ka sorkar ba what up hadu ko pa ba baro unya snok tilang ban kentua ka sorkar ban kentua ka ba punya district te bat kawi ka ba kongsan kalong bangako ban apil hagan ka por kalong ka durbasnong moksmai to ka masim juga jing surit ni ko ban apil ti namar ba kani ka hap ka jurisdiction juga snong di ngishkwa ya ka darbashnang tang ban shukuntu ban request long ba kikin ya ka statement na kaliyang juki kum kashnong bakin one ban prisha yo pai ba laki don ne ami kata ka jingtip namar ba manga mapi ngela ban suba manga mapi ngela ban chutarai henry ka bukongsan kalong ba ye kitu kinong ilam shnong dengan nang tei ki balong trai ka ga jaka hang tei bakin ai ya ka jing prisha ya ka statement show pai ba jong gadong ba ka tanya ruboy ga jongi bakin pentip ba lada kadon kano bakasnong kadon yang kata kajing tip kan sobha ban yetu bat lada don ki kam ki bakasnong kam tip ba ya kabaki le persya nakaliang jong kasnong ki dibenle kam kata kadika jikerpat kabangi ko bu kalian selesai